Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka ding kaba la klang ka la bam duh ïa kawei ka ïing ha ka shnong Kwinain Nongladaw, bad kane ka jingjia ka la jia mynta ka step ka 20 tarik u bnai Nailur 2021 ha ka por 11 baje eiei mynstep. Ha kane ka jingjia baroh ki jingdon jingem ki la ingkhong lut khait, hynrei kam shym la don pat kano kano ka jingmynsaw. Kane ka ïing ka dei ka ïing jong i Kong Kyntiewlang Syiemlieh, ba la ïathuh ba ha ka por ba la jia kane ka jingjia, kane ka longkmie ka dang leit sait jaiñ bad ïeh tang ïa ki khun rit jong ka ha ïing, hynrei kiba la lait thaw na ka jingmynsaw. Ki para marjan bad ki para shnong ki la pyrshang ban tem ïa ka ding, hynrei kim lah satia bad ka la ïoh ban bam ïa baroh kawei ka ïing. Kane ka ïing kaba dei ka ïing naduh por jong i mei jong ngi bad mynta i la don ha ka ïing jong ba sah ine i khun pyrsa. Ine ka ïing khun pyrsa tip ka jia ka por mynne 11 baje mynne mynsngi. Te por ki shet jingshet hapoh ïing. Te shet jingshet mynne ha ïing te tip nangno ka lait te nga nang nga don kham jngai na ka ïing ne ngam tip mo. Tang ba ka dei ka jia ne ba don ki bun ki briew ba don ne hapoh jan ne lad. Te ki la wan ban ïarap lem ka ïing sem jong ngi. Nga ai khublei ïa ka shnong ka thaw, ka balang, nangta kiwei ki paralok parajor, khamtam eh ki bahaïing basem jong ngi baroh nga ai khublei ha ka kyrteng jong U Trai Jisu. Ba ki don ka mynsiem, ka jingïatiplem, ka jingïasngewlem, kaba ngi kumne ka ïing kaba ngi jia ki ïarap lem. Kumjuh ruh kumne mo ka dei ka jan kaba syndah eh ong ka ïing ine. Ki la ïarap bad ka jia tang ka ngat tang kane kawei ka ïing. Te ka jia kaba sngewsih, hynrei kiwei kiwei ki ïing ki la lait. Te tang ka jingsdang jong kane ka ïing ka long ba ki shet jingshet. Te ki shet jingshet te namar ba ki shet ha ka sharak. Mo, ka jingshet ha ka sharak lehse ki kham thang bun ka ding ne kumno ne. Te khynnah te kim tip, ha por ba kita ka jingjia la tip kyndit ba ka ding ka la kem ding kynsan. Ha por ba kem ding kynsan te ki mih noh shamran ki wad briew ki khot lem ïa u mano, hynrei kata ka por ym don ba kim duna ki briew don hangne jan te kat da wan ma ngi ki rangbah kiba wan ïarap lem hangne ka ding ka la klam, ka la klam heh, ka la ïoh bam bun ka ding kat da wan ïarap, khamtam eh ka dei ka ïing ryntang kiba don hangne te kam kim lah shuh ban pynlip te khyndiat sait kiba don hangne ka tyngki um ki la ïaleh pynlip. Ki tiar ki tar te khyndiat me ïathuh shaphang ka jingtiar ki tar namar ba ka dei ka ïing naduh ki por jong i mei, tiar tar shibun ma ha ka tiar ka ïing jong i ki don. Naduh ka jingdon jingem jong ka ïing, naduh ka ksiar ka ksah, nangta ka pisa, namar kine ka ïing jong i ki bun ma, ki bun ki shynrang. Ki don haduh hynriew hynñiew ngut ki shynrang. Ki don la ka jong ka jong ka jingbylla sngi ki ïabuh hapoh ïing. Te kata ka jingduh jong ka ïing khamtam eh ki kot ki sla ba dei hapoh ka ïing, nangta ki kot skul, ki uniform, nangta ki set, nangta ki TV, ki bun ma hangne ka ïing ki tiar ki jong ngi kiba ka la bun ha ka jingdon hapoh ne ka ïing. Te la ai jingkheiñ te ka la bun. Ka duna tam eh ruh kumno 10 lak hangne ka ïing namar ba naduh ki jaiñ, naduh por ba por jong i mei mo, namar ki hiar pateng jong ngi te naduh ki jaiñ ki ksiar ki la kumno ka la 10 lak, 10 lak tam ka la ne ka la ban duna khyndiat sait. Katai.